Toh ni nak kalian ka advisi ramberai. Halor ka jing ut jing nam jing pajba. Halor ka jing bom don ka ambulan haramberai. Ka bangim yu isu la kumbalai senam. Kumtah halor ka ne ka jing ut jing nam jing pajba ngim bansi. Ban lek ban kedu ya i district officer ha nungstoy. Na ka bantah ban ya rap lem. Ya ka ne ka jing ka baki pajba ki kendu. Bat ha bede bat ke jing duna ki staff ki nong trai bat ke farmasi ro hadu mentam pat thong ha po rambrai pc na kaliang jungi ka seng ngili ban ya kran ya EDHMO jong ka west kasihil jungi ka ka ba na kaliang yu ila respon ba ngan sa sim khia ka ne ban pha hakibor ba lo bat ka ju ka por ni la ai jing mot ro bang ngin ya kenduk ya MLA jungi haga juga por MLA jungi IDI badan haka serka te kumta na kaliang jungi ka sang ni kerpat jor ya nung khmat jungi bon simkhia ban budin lem ya kaneka jingkwa jong gadong gathan jungi khnang bat pensuk ya kipat ba ha ka pang sistem bat kalong ru ka jingle ran ha ka dei bat ka ne ka jing ka baki pajba kendo kham tam ka ramrai jungi ka dei ka konsensi ka dei khat kwatar ka ba ka layar ka la he ki snong ki thau ka jungi ka labon te kum tang kerpat jor ka nung khmat badon borom jungi ban sim khia ka ne ka jing angnot jong pajba jong ka thang ramrai hi ba